Tip mendo katarik kadai Hendrai kadai ka video kabala pensapriang hagi rensan social media ka bekentop ha YouTube kabala penkindet yo shulong mil ukerwa katiar habo yo pedang menda ka janmiet jong ka khandai tarik ujliu arajar pulai pat ka wei ni kidaw kadai namar kadai ha ka jaka aj hikai yaki pulit ki bedang rung ha ka kam kata hapo kamadan jong ka MLP First Battalion ka badan ha moyong lada pet kat kum kadur jong ka jaka bat bandan ka jingkan tho ya ka sarkar MDA hagane ka video ka balaring manuru ngimtep hendrai ha ka por baki ajing kai kumdo ban siat ikitiar pensat khmat lada don ki jing yaki la yo sngopen ban ya ka jing perta ban penram ya ka sarkar MDA hapo ka jing lam khmat ka seng NPP habadang ya ka jing ajing kai kala don ka jing pha perta hari la jong lekat bamon bat down MDA bat kumta ka sadon pat ka wai ka kenhun ka bana persya ban siat da jing siat pensat khmat barru ban yo sngo ya ka jing bithai hato ka ni ka jing le ka dei ka basya ha ka an lani ka dei ka e ka bala pun wat ha ka minsiam jong ki samla ke biyo kam ban sngo shrai ya ka sarkar MDA hari la jong ka bamon hari la jong ka bamon hari la jong ka bamon down MDA down MDA down MDA one